ka jingkam jengki kato kaningut ki khasi hak thain kapot bakila thau ya kawai kaseng balatip kum ko United Khasi People Organization UKPO la penlong ya kasenjuk kirang basnong border area right nong tung ban persya jor halor kania la ban kedo ba ya kanhun United Khasi People Organization la thau ya ka men hak hat pratrik jliau arjar arpuar uba biso tun presiden kasenjuk kirang basnong border area right nong tung lakan tho ba ki khat arsnong hak haput kim dan banta lani kim dan jingtebi eru em halo ka jingthau ya ka te kanhun UKPO kum ka senjuk rong basnong chung ka border area ka baham hakani ka po right nong tung ka bangi cutip ika kum ka disputed area na kaliang sungi kum kirang basnong irang su dap ban syong ik meeting mentai tidon hakani ka por ban pensyai halor sukani ka phang nil ada bikren sani bahan na ka mentai sukani ka kam ka mak ka agenda ka bangi labu na ka mentai ka chingmi shen sung ki tu ki kenhun ki ba lakam ni ladi bagi dei ki platform ya kenika wi kenhun ke belatip ya ka kum ka Khasi People Association All Khasi People Association ha kenika por hadin bangi ladap ban syong ya ke meeting chung ka senjuk mentah nilai keren bahaya kenika phang namar ka chingmi chung ka kenhun ka belatip ya ka kum ka United Khasi People Association. Karena kalian sungi ka sejung ilayat taini ngilaya ai chungmut ban ngilaya tai ba lor kenika phang namar ba wei na ki advisor chung ka tukasang upla keren sai ka tukutin ba lakam ya kini ki snong baro ki bron hapo kenika disputed area ka ba khamtam kenika ba ham hapo kini ki khat ratli ki snong ka boong ba ka tuka meeting ka bla pelong ha ka tuka khap tarik chung panai chun ka ba kisnong baro na do na sabuda chatalong li uang badan uang untri bana do patun ka baro kisnong ngida karpat ya ki bakin sungha ban pentip lem ya ki nong yalam snong ki rang ba snong ki soldar snong bat ya hamtam ya ki no sensar chung kenika rai hebro ko kim dei ban sukam ya ladi baki la form ya kata-kata ke grup klem datip bat ki rong ba snong namar ka pensliu pat ya kanika imlang salang ka bodon ka bukum kenika jaka tanakil yang sungang sudon sai tang ini i kentin i balangkong singkar pam na ka banta chung pai banung snong baro tong ini sim ban yalong ka we haka im ka yap haka bah ka mian na ka banta ka khndo ko siam bat khamtam suwa bak ki ar liang sokar kin sim bat pen baju put usam tong ini yalong sibel i breu ke tibreu tiblei ke belong sitali bat bagi yo ai ka hok na ka menta ka lawe ki khon ki chungi ki khasi ki bron hapo karbi anglong ki dei ban le na ka menta ka ching sungo chungki te ban ong pat ba na ka liang chungi ki rong ba snong ngim siam don ka no ka ching tip bat ngim ye don kti bar ka tu ko penhun bat ngi sung thuru ba ka tu ko penhun ka dei he ka ching le na ka menta chungki tu ki grup ki bakwa ban ya chuan lang na ka banta kenika election chungka karbi along atau musil na kaliang chung ni ki rong ba snong ya kran sani ba ngim dei ban penmi ya kanu kono ka seng laneka kenhun ka ban long persya kisihan na ya ka rai chung kini khat khatli ki snong ki bron hapo kenika disputed area tingi kwa ada karai chung kirong ba snong hi baro namar ba habangi pej ba ka tu ka por ka bagi kren ki ai ka chung pensai bala form ya kenika krum ki la ai ki ya ka kateng chung tu snong na kalian chung kirong ba snong baro hi ngim ya don bentah po chung ka tu tingi ni sungo bodong si kentin ko ni penrem ya ka tu ka cingkam ba kita ki snong ki don lut po chung tu ba grup na kalian sungi ka senchuk rong ba snong hi ngi sim ban ong ba hinu ki breu ki ba kam bat ki boong ba kadon ka la ka chung ka kenhun na ka banta ka ni ka disputed area na kalian sungi ki rang ba snong in hab sim ya ka kincha action na ka banta chung ki